khublei ïa phi ki paralok paralok kiba sngewtynnat ban peit ïa ka video jong nga. Bad mynta ka sngi ka video kaba long kham sngewtynnat bad kaba donkam ïa phi bad ïa nga ban sngap ïa kane ka long ba ka topic kaba long shaphang ka friend zone lane ka jingïadei paralok la kynthei ne la shynrang bad kumno ngin lait na kane ka jingshah teh jingshah khum ha kaba ïadei paralok bad ki kynthei ne shynrang. Namar balei ym dei tang ha ka jingïadei paralok hynrei wat hapoh office lane ha ki jingtrei jong phi lane ha kano kano ka bynta ka jingim ka jong phi. Namar ba bunsien phi shah use, u ne ka shah use tang na bynta ka jingbha jong no jong no, tang na bynta ka jingdonkam ka jong ki, ki pyndonkam bakla ïa ka por jong phi, ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Na kata ka daw kin ym shim serious ïa phi, hynrei ki pyndonkam bakla ïa phi. Ka jingmut hangne ka long ba tang ha ka por kaba ki donkam kin khot ïa phi, kin leh jan ïa phi ba phin leh ei kaba bha na bynta ka jong ki. Hynrei ki kim ju ai por ïa phi, ki kim ju salia na bynta jong phi. Kane ka video ka long kaba donkam bha na bynta kumno ban lait na kane ka jingshah teh mraw ha ki paralok ki jong phi, la kynthei ne la shynrang. Ngan shu ai ïa phi kawei ka nuksa kaba long relevant bha hapdeng ka jingim samla kynthei ne shynrang. Ka long kumne, lada u shynrang u ïadei paralok bad ka kynthei, hynrei ha ka jingïadei paralok ka jong u bad ka, namar ba u don ka jingitynnat, u leh jan. Hynrei kynthei kam don kata ka jingsngew. Hynrei ynda la ïaid ki por ki sngi u la mut ban kren noh ïa kaba ïathoh ne ban ïashong ne. Hynrei kane ka briew ka ong, eh phi, nga ngam shim serious ïa phi, nga shim kum paralok. Te kum kine ki jia bha. Na kata ka daw ha katu ka por lada u ong, oh, to keiñ noh phim treh ban poi sha ka jingïathoh ne ban ïashong, to keiñ noh. Te u la mih. Hynrei jia aïu, hadien shi sngi ar sngi ka la khroh biang, ka la text biang. Te phi sngewthuh ba une u briew u la ngat ha ka trap, u la shah riam. Bad u la shah riam. Na kata ka daw bunsien ka ju jia bha kumne. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi, ban ong phi dei ban focus ïa lade, ïa ka jingim jong phi ïa lade. Ai por shuwa ïa lade. Kumno ba phin long ki briew babha, ym ba phin ïarap beit ïa ki briew. Hynrei ban ong phi dei ban long kiba ïa kloi ban ïarap shuwa ïa lade. Ba phi dei ban leh shuwa ïa kam lade. Ym ban ai por palat ïa kito ki briew ki bym ju ai por ïa phi. Te phi dei ban invest ïa lade da por jong phi, bam bha, thiah bha, exercise. Nangta ban klet noh ïa kita kiei kiba pynkhuslai ïa phi, ki lane phi shah use, phi shah exploit. Phi dei ban long busy ïa lade. Bad phi dei ban ong la biang katne, phim lah shuh ban cross ïa uta u boundary lane ïa kata ka limit kaba phi la buh. Namar ba phin sa long khuslai, phin sa long jynjar, phim lah, phin sa long beit hajuh. Na kata ka daw bun kiba sngew ba ngi lada nga duh ïa i ne lada nga duh ïa u lane nga duh paralok, ka jingim jong nga nga sngew marwei. Em. Kane ka dei tang shipor arpor bad suki suki phin da lah ban klet, hadien ar snem lai snem phim kynmaw shuh ine i la don ne ym don ha ka jingim jong nga. Tang ar snem lai snem phin da phai biang, em, phim sngewtynnat shuh. Na kata ka daw phi dei ban rai kut ha lade shisyndon. Em te em. Na kata ka daw nga shu ai jingmut ïa phi, lada don na pdeng jong phi ba shah exploit ne ba shu shah use. Na kata ka daw rai kut noh ba ong noh la biang. Bad wat ju peit shuh, phi dei ban totally ignore ïa kum kita. Ignore ïa ki, wat ju peit ïa ki social media, ïa ki status jong ki, lada phi lah leh delete syndon ïa number phone jong ki. Kum kita ki briew kiba shu use ïa phi. Ngam ong tang kynthei ne shynrang, kane ka long ïa baroh generally. Na kata ka daw, kane ka dei ka jingai ka jingmut jong nga. Khublei shibun ïa ka por ka jong phi, ngin sa ïakynduh pat ha ka sngi Saitjaiñ ka ban wan ha ka por 8 baje.